Hai perlok boro sa sisian pat ni kwa ya kaban peni feeling ba kani video kani ka trip ke jongi kadai ka pengen lek siapo halong be kadai ka jaka ka wei na ki jaka ka ba itna tam hapo Vietnam ban nga kwa ba pinpet ya kani ka video jongi da ka ba sakhiru ya ka jing itna jo kani ka jaka hadu kata kata ba pinnum ba be ba pipet ya kani ka video kidan ki bala kerpat ya nga ling ba ki message ban snai kani ka video nomor ka jaka kalong ka ba itna palat. Hi everyone, photo tang na po yung ngayon po Halong Bay kaya kani ka station ka ba yung team kani ka ship yesa ka ba yung video kani ya kani ka trip na kasi we are there itenat ya kani ka video ka Mariarung haka cruise namar bakala day sendan kapor bagin ya bam launch kumta kila surf yangi da ka launch bat ka jingbam ru kalong ka bada ityang bat kada bang hadu kata kata bat ngilayo sendan ya kapan bam launch haka ni ka jaka bat hadin nang ta bangila da ban bam launch ngila pet ityang ya ka jing internet jong ka ni ka jaka ka bada penya pi chisha ya ki khamat jongi. Perlok di hang ni ken ka bangi ong baka jing kraw ko jong ong tau abangi pet ni kani ka saudong sokon shisha anong ya pi ki khamat ke jong ni kim man thai satya te henrei ani tu ya pi baka ni ka dei tang ka trip ka bagi ong ha ka tin away a one day trip henrei limba kini ki boat kilatan ke jing kre ru mangila man sa shimit armit ha kani ka jaka baging experience ru ya kata ka bagi ang ka sunset lang ka jing steps ni wat kum juru ya ka jing ni jing ka sngi ka pon step na kata ka daw kani ka jaka kalong ka bada paunam shisha hadu kata kata ha dari Vietnam wat kum juru ha ka bertai hang ni kila yalam yangi Shakaway ka island kani ka island kam dadi ka island ka bahe tangba ka badan pat ya ka jing itanat hang ni kila ipor ringi shikanta shiteng bangin le iki activity ki baper kidan na ka group ka jongi ki bale le trekking le ne hiking bat kidan pat ki bana ka group ka jongi ila pundut por ha ka banjingi ha kani ka duriau kalong ka ka penja tha chishai ka met ka jongi ban ngilayo ban ile ka shipor hang ni bat kumjuru ban shandur bat kumjuru ban yo ya ka penbaca bat penjata ya kimet ke jongi hagani jaka perlok ki bebun nangi di Japai kamat banlet sya Malaysia sya Singapore nang ta sekiwi-kiwi bat ki jaka kom sya Europe
Hendrai ngan yetu yepi ka Vietnam ka de ka wei ne ke jaka ka badan ye ka jing internet adu ka mai mariang adu ka jing khoj ka jing suba bat kum juru ka dan ya ka jing bam ka babang adu ka perlo te link ba ka ni ka video nganget bat fin sakhi ye ka jing internet jo ka ni ka jaka bat ngob ha la da fi online ban mi shabar India kan mau ha ka jing mut jong fi ba ka Vietnam kan de ka wei ne ke jaka ka ba fi ang no de pan point